Kanega Dudashin Meghalaya but Nipiang so high P Baro, Shakatu Kubo Mtaka Jan Miet, Schwaben Pash ki Kubor, Kibapnia, Nina Pet Chwai Kimat Bakong San. Play Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi Yaka NXT Conclave Arhajar Arpusan, Penpau Yakajing Kiu Jongka Jing Shalan Mar Shabarvi Jongka India. Kajing Sharem Jongka Seng Congress Haka Election MDC Ha Mairang Nongklau Ka Penpau Yakajing Yapat Yapra Hapo Kaseng. JHADC uba Thombor Shiwat kum Chief Executive Member ka JHADC. Sedang ka dorbar mang tengka jong ka yeng dorbar tauan ke Jilla Meghalaya ringkat ki amendment bat ki bill bakong san. Bat dawa ka KSU ban le AA halor ka jingsha penbor ki nong shong shnong ka shnong kirshai ban penrong kerteng jaka ha Assam. Ki khubor ki babnia. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulaple ya ka NXT Conclave Arhajar Arpusan ha Bharat Mandapam hanong ba Delhi dak ba penksan ya ka binta ba nangroy jong ka India kum ka jaka shalan mar shabar ka perthei. Ulapen pau ya ka jingkala jong ka ri sha ka karkhana thammai jong ka perthei ha ka ba ya ki mar menta lapen mi bat shalan na India. Modi ulaken tho ru ya ki sarkar bala dep ki balapen jari ya ki kendon ki bom donkam bat ulakren shapang ki kamram jong ki lat pathai khubor ban wanra ya ki jingkala badang shen. Kane ka jingya lang kathmu ban penroy ya ka jingya kren ha ka perthei halor ki technology ki badang mi ka jing senshar bat ki jing ha ka perthei ka baken thop ya ar photli ki jingya lang ki badonkam bat ki nong ya lam bat ki riu shampang. भारत न्यू फैक्ट्री ऑफ द वर्ल्ड बन रहा है। हम सिर्फ वर्कफोर्स नहीं वर्ल्ड फोर्स बन रहे हैं। कभी हम जिन चीजों का इंपोर्ट करते थे आज देश उनका इमर्जिंग एक्सपोर्ट हब बन रहा है। जो किसान कभी लोकल मार्केट तक ही सीमित था आज उसकी फसल पूरी दुनिया के बाजारों तक पहुंच रही। हमारे डिफेंस प्रोडक्ट्स दुनिया को भारतीय इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी की ताकत दिखा रहे हैं। Vice President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Bolnes Nongum ulapin shai bakajing sha rem jong ka seng Congress ha ka election MDC ha Mairang Nongklau kadai halor kajing ya pat ya prah po ka seng khamtam hadien kajing pet seng u MDC barim uba batskem rinta thiang sha ka National People's Party. Unong ulapin shai bakajing mi no jong urinta thiang kalapia ya ka vote jong ka seng Congress wat hapadeng kajing sha rem unong ulakdew baka seng kadang yo palat 1,000 vote kabapen ya kajing kershan kababateng ulapen paru ya kajing ple lat ban pediang sngoba ya urin tathiang ban wan phai biang sha ka kenhon Congress lada ujiet ban wan phai biang tiang ni po mairang ka don chai ding sha ka don ka fraction an marba ba baskem udi banjak parti Congress ki vote bang kan no besai gitu ba penjob yu menjua kita ngene ai parti Congress di hadir ro join na se ka parti PP ki bri na ka parti Congress ki bot yu kem la lak na mal ba wa tri ki kam ki jing mentoi ki ba la yo kam tam mong ni ka jing toi simet jing toi ki sno ki tao di parti Congress pada ka habi ben penyang ya lo jong kandidat manong bang chu sangeno tang nomor la join NPP ni paskem badai parti Congress kam lalong benda be kali dak ba buram pada iba paskem injeng nak parti Congress ke baik lajap Henen kesngi uba Thombor Shiwat ula JHADC kum Chief Executive Member jong ka Hills Autonomous District Council kabalong kasien kabalai ka jong uba Shiwat uba nakaseng National People's Party ula yo khanyo vote daga jing kershan jong ka NPP UDP bat MDC Shimet ka Congress kalapen yeng ya uba Madan Bai Rimbai ha ka ba ula yo live vote kidkhot jong ka Voice of the People's Party ki klem wan ya shimbenta ha ka ne ka jing JHCEM
bat yakane ke jingjiet la penyat deu chairman ke JHADC u Dr. Sanki Shangpung. Zaman nota है क्या? zaman nota है. Ka dorbar mang tingka jong ka yeng dorbar thau an ke jilla Meghalaya kelas dang nin kesngi ha ka baladon katto ka ni ki jingpen kella ki jingpen kin ria bat ki rai ha ka agenda menteri rang ba ke jilla u Konrad Sangma ula pentikna baya ka mang tingka on pelat ha ka santrik ulber bat ula kedauru bo on sa wanra ya katto ka ni teliki bill ki bakenthop ya ka Meghalaya Investment Amendment Act ka GST bill bat ka Government Guarantees Bill. Nolor kata on sa menjur ru ya ki rai kum ka jing pendamno ya ka Manual Scavengers Act bat katto ka ni ki kendon an ha ka ni ka dorbar. The budget for the next financial year is discussed and passed by the House, which then allocates resources and funds for different developmental and welfare work, which is meant for the people of the state. But apart from that, there are certain regular bills that need to be placed. The Investment Policy Act, which has been amended, that is being placed. GST bill is being placed. Then ceiling for government guarantees bill is being placed, and so on and so forth. Some other 1 or 2 resolutions will be put from the government side. So like that, there are some regular bills which were amended, and ordinances were passed, which need to be regularized in this coming sessions. Ka Khasi Students Union kalakenno bakinong song jong ka Kersai ha West Khasi Hills ka badan ha padeng ka jingya ka Jiaput ha padeng Meghalaya bat Assam kisha penbor haki bor sinshar ka Assam baki day ban penrung kerteng no yaki jaka jongki ha po ka Assam wat haba kila de penrung kerteng ha Meghalaya. U President ka KSU uba John Fisher Nongsiang ula penrem yakani ka jingle kum ka jingpen don kam bakla yaka bor ba ula kentho ru yakinong mikmat bala sha jit bakimla ban weng yakani ka jing e kat kum ka kaipot u DC ula batha yo SP ka West Khasi Hills bon bud dien yakani ka jingjia. Kini di sini tak sih, lalu kini di jingga baki ni kini senang, nanti nampak elektrik senang berhak buat Kersai outpost, hak baki Assam, pajban po Assam, kilauan license ausen po kesenang joki, berkilauan penboreki baki register ki jaka joki baru po Assam. Rekini pajban nanti kalau ada register po Meghalaya, buat kahap po Khasi Hills, te nak liang joki. Kalau ada nak pergi jingga nomor man kapor tuan pendik kam ke jam joki karap karyang dan kalian jongi dawa na u DC bodi ban simkia ban pai ke polis bikin sang ki jaka kisnang ba per kam ki pai ba jongi ki badan ki kini ok imsain pat kam ke jam ke jing trejing ta. Ki nong tray belas ngi na Secretariat ki bakentop ya ki nong penkhut ki nong sar ki mali bat ki chokidar ki la penlong ya ke jing yakhi hamadan malki nen kesngi da ka dawa ban thong kambiang namar ke jing siir ya ka kam komba lai phongot ki nong tray bakentop ya ki katto ka ne ki bla tray komba shipo hadu khat arsnem ki bla shakta ha ka te ke jing e uba repair sha kharpran ulayathu bakatanat platingka kala pentep shaki nong tray baki duna pisa ban peteng ya ka kam jongki. Kini kinong tray ki basyania haki kam jongki na kabenta ban yo ya kabam kila penpau ya kajing sngosi halor kate kajing e kabakhlem la ban penbet bat kajing bom tikna ya kalawe jongki da kababu jingkeli balai badang don kinong tray ki badang penrong kam kat baki wei pat ki ya kendo ya kajing sha penduk kam mat menta bangli badan le nomor baka jingsa penduk kam jengin na post ya nga tray ki ka klina dia mentangan tak mentau senam seterusnya. Kadang kalau mbak penduk kami ini, nah kan itu ipin ada mentau bana Januari, jang mentau senam, dia usu ang itu nazar ini bipa, siap sange suai kekam nama mbak ke finance kembali bisa. Kacing terpad dengan kesorkat dia kalau mbak kunta kan mentangi lah iklim dalam sifat senam dan kebalak harkat lain senam kata, beda kapu angkar dan lagi. Dia kacing terpad dengan dia kalau mbak ini terpad di kesorkat bahkan isin ayah ni mau nak kelas dan milak terai. Kamtam kapur ni bangin apply kam show iru min yo show de kasus nai kinya ni matangi dan lagi pun dikti ngali kelong badang red aksis nam siteng matang asu iri dia
Dengan kucingnya kita buat tingkong mentah lah arbana yang sesuai dia. Mereka ingin pendapat 50%. Kajing persang jong ki pulit ka Assam ban Khenra ya ka University of Science and Technology Meghalaya ha killing la sha khanglat hadin baki pulit ka ribhoi kila kentat ban ai jingbit ya kani kajing Khenra la thmu ha ka biade bat ka mukaddama ka bala mudoi ha Karimganj persha ya chancellor jong ka USTM Superintendent of Police ka ribhoi VS Rathor ula pentikna baki pulit ka Assam kilapan ka jinga trailang ha khana para police station hanrai ki pulit ka ribhoi kila kentat ban kershan da ka bakadau baki don ka jing sngokhia halor ka sukasan ha ka biade bat ka jing wan jengo ka menteri ka tenat platingka ka sarkar pedeng labatha ki pulit ka Assam baki dei banda yo shwa ya ka jingbit na ka yeng ka shari shwa ban ya chakmat ya ka jing Khenra ka Triumphant Institute of Management Education TIME ka ajing hikai ya ki samla pule na ka jilla Meghalaya ki bathmu banrung shakijaka pule Management Institute bapaunam u director jong ka TIME Soman Das ulapen bana bagi samla ki bathmu ban lek pule ha ka IIM na Meghalaya ki la ban yo ya ka coaching da ka basiu tang san hajar tengka kat ba ki samla pule na ki weipat ki jilla ken ha ban siu hadu san phau hajar tengka kani ka jaka pule katmu ban yarap ya ki samla pule ban pen kre ya ki competitive exams bat ban yo rung chaki IIM bahakli do. The motive of starting the Time Institute in Guwahati was to empower the youth, to give the exposure to the youth of various competitive examinations and prepare them for the competitive examination. In 2018, we have started a center in Raimukra and we have seen that many of the students from Meghalaya is getting into IIM. And which motivates me further, like there is a potential in the youth of Meghalaya, and then we thought of launching a program called IIM Trainer. Now, under the IIM Trainer initiative, what we are doing, we are giving scholarship of 90% to the student for preparing for the getting into IIM and for government jobs. But what is happening at the district level, people and students are not exposed to this kind of national level training. So we are approaching the district and conducting 1 month training in the district, and from there we are selecting the 10 students from each district. And this next 20 students will be selecting from Shillong itself. So in total, 30 students from the district, adjacent districts, and 20 students from Shillong. Mentang nya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng hatura ka jing kriat ka long khat khandai degree Celsius bat ka jing shet ka long at khandai degree Celsius ka jing ngem ka hau menta ka sngi ka long lai puprana ka shispa haba phai ba chakanong ba Shillong ka jing kriat ka long 10.0 degree Celsius bat ka jing shet ka long arpway degree Celsius ka jing ngem ka hau menta ka sngi ka long san pho na ka shispa kat ba ha jowai pat ka jing kriat ka long khat san degree Celsius bat ka jing shet ka long arpway degree Celsius ka jing ngem ka hau menta ka sngi ka long sau punyo na ka shispa ka sun meneng kan rang hakikat tu ka ni ki jaka hatura jowai bat Shillong Shwaban poi sha ka bakut jong ka thup khubor ngi pet biang sa shi sien ye ki mat ba kong san Leung menteri rang ba do kari Narendra Modi ya ka NXT conclave Hajar Arhusan ben pau ye ka jing kiel jong ka jing shalan mar sha barni jong ka India Kajing Sharem jong kaseng Congress hak election MDC ha Mairam Nongklau kapin pau ya kajing yapat yapra po kaseng Shajid biang ubat Thombor Shiwat kum Chief Executive Member ka JHADC Hills Autonomous District Council Sedang kedorbar mang tingka jong kajing dorbar Tauan ke Jilla Meghalaya ringkat ki amendment bat ki bill bakongsan penbor pinong syong shlong ka shnong kershai ban penrung kerteng jaka ha Assam. Te parlok katong ila poy sya kabakot jong kathup kubor jungi mentaga janmiet hadu bang ide syembyang bat pila syai kasngi kablay pi baro. Good evening, viewers. Welcome to the Northeast News Bulletin. This is Sukanya Bharadwaj presenting the headlines first.
India is becoming new